Parlo hakani ko video lo banra HP. Iko film ka bakar teng Killing Ground 2016. Kani ka film ka sedang dan arngut ki cisam la ki bakar teng ka sambat o ayan. Kilalit guys ko we ka cika banlik pi kai iko we ka kasai. Kat ba ki dang ton halenti ka sam la hiar bat kilalit tiar ha ka we ka dukan. Kat ba o ayan undang abika lawan we bru batik perteng o Jerman. O ayan ulekli o ka surak ka banyai sikata ka kasai ka bakar teng kukong kili fall. Ula ongi uma uru usalit chikata kaliang usapen iyo ikalat kabanya chikata kaksai. Bar ula ithoro yo hajan chong kata kaksai kadan kawi ka chika kaba itanat bansa kai dada kikwa bansa kai. Anda kila poha kata kalat kansan kala pai uban pen pai chikata kalat. Wayan kansan ula pansanga ika kali ka chong sa chandian kila je accident. Hadin kata kila lenya. Ada kila jan poh kata kacaka kila pansenge ika kali ke jongki bat kila yai daki kijan adu ba kila poh kata kacaka hangta kila i kata kacaka kaba itanat bat kila i ro iki jing plastik jongki brio kiba wan chmo kai andre ha kata ki jing amdan brio show haba kila i kita ki jing ti makiro kil kwa ban samin ha kata kacaka kumta kata kasni kila chanai ki jing plastik ke jongki ban samin hadin bagladem wa ayan ulali chaklau ban le ra ding kasam kadba kadang pulai kat klios neu ika jing sawa chaklau hakat ka por kalating wayan hakat ka khlau kat ba udang ra ding hangta lio i ka we ka topia jong we khona ula simbat ula pi ka daga topia hani la pen i ka banta bajia lais ngi menchua uchol ban Jerman ki lio i ka emili rangkat ba para jongka uchol ula klio Jerman kan no snem kata ka briu me tharai ka don Jerman ulong yo kata ka ladan khon me tang pi ka ba dan khon ro kata ka sni emili rangkat ba ki kimi ba ka jongka kila le kata ka pak badan kata ka ksai ka emili ka chandor ka we ka jaka anda ka ladem ka wan bat ka yo iba ka kimi ka jongka rangkat ba para jongka u edi ki dang ya chong kus ai ding bat ukpa jongka udang chat jamen ka jan met bat kila i jongka ka sni babon ki kimi ba ka jongka kila pangkre ban ya le kai ki emili kam snu kwa ban lai hashwa ba ki kimi ba ka jongka kin le kala shanduri ki hadin kata kikimi pa ka jongka kila yelai kai maka besong marwe pi dur hangta hadin katukan ni por kalios niwi ka jing sawa saklau hangta kala ting kala liban chong sekali hadin katukan ni por lawan ochol bat o Jerman hangta kiliyo i ka ba kadang yo the a pok kali Jerman hangta lo penchoy chol ula ong yo sa chim no hang ne me sa yo la anda ka imili kala kandit na ka jing tia hangta kaliyo i ochol kala ting bat kala pa hon ika kali ka jongka kikimi pa ka jongka klios neu yakata ka hon robat lo phai ka makret ban bi ya khun jongki ba only bi ka ikabaja hangta lawan Jerman lo bat ikisiloi bat ula maham siedeka lo phai ka bakan mi na po kata kali ke emili de ka jingting kalami sabar hangta lawan kupa jongka Jerman ula siedu ka makret klios neu kata kadba kidang tani ke emili hakata por kalawan bat kala kendrop iki hangta ucholul ksi ka kemakrat kalau pai ka khon ka jongka pakan pet Jerman ulapan sange ka bat ula ong ka ngada pikwa ban pet ngansa siap peniap iki hang nei ki mili klati yo cha peniap ki mi pa ka jongka kamno showan pet kita ki kam kli yo ban te iki baro langot bat kilatani ki saklau hada klau kila bat bori kita kintai hadin kata uchol ulapi iki dor na ka mobile jongka emili hang taw li yo i yo khon jongka makrat Jerman ula simi kata ka mobile ula kali na ka makret chano tau khun jongka hanrei ka makret kami thoyu Jerman ula phai chol ban ban ik siloi pakini kop siet penla mano bala kumta ula chimi ka umso bat ula bo akli jong robat ula phai chol ban sedang chwa mo ban siet ya kata ka umso uchol ula mut ban siet namar bala hap kata ka umso Jerman ula pan sange yu bo un lek ban bo biang ya kata ka umso ula kanjat bad ula ong robat wat om khi anda ula de banbo uchol ula mut biang ban siat la ha biang kata ko umso ha kata ko por uchol ula pitar ula siat i robat ha ka khli ka jong nang tapan skapali jong Jerman ula bo i kata ko umso ha ka khli jong ka makret kamcha ula pitar ula korai ka hangta bat ula bo i kata ko umso ula sit ka ha ka chadem ka jong ka nang ta ula lei hajan jong ka emili ula siat peniap ka hadin kata kila li banwat ya tau khana ha ka jaka sa ka jongki
ha bo kata ka yin kim lab yu ba u oli ula dan chaklaw ula yam hang ta ba ula wat he ki kimi ki ba ka chong kumta na do kata ka sngi ha kata ka chaka sa kai la kan jar kata ha ka sngi ba wa yan bat ka sam ki wan sa kai ha kata ka chaka kli chong kai ha do ka jan met kli os new badan ba wan hang ta kli le ban pe ha bo ka yin ka chong ki kli yo i ka wi ka snyang klaw ba ka bam ya ka jing bam ka chong ki wa yan ula bodi ni kata ka snyang shadu ka chaka ba ubu kali hang ta rio i ka kali ka chong o kala chapan jam tayar ha ka sngi ba bon wa yan udang kaliang tayar i ka kali ka chong ka sam kala ya i yo taw khana wa yan rio snew i ka jing khot ka chong ka ha ka ko por bram ula mare hang ta rio i yo taw khana ba udang im ti ha ka ko por kala rai u chaka kali ka chong ki kan ba ki dang i chong par khat hang ta ki rio i ba lawan u cholကလေးထိုယူပါကိဒန်ဝေခနာဘောကလေးကကြောင့်ကိပကိမ်တိဆနုကိကမီပါကကြောင့်ချောလလီဘန်ပိယတောခနာကိလကရပါရချောဘန်ယရပ်ယကိပကိနိယဘန်ဖာယတောခနာချာဟော့စပီတယ်ချောလလကလေးကိကနိုစငီဘကိဝန်ချကတာကချကာကလေးထိုယူမနင်ကိဝန်ချောလလီထိုယူကိလိုက်စကိမချဝါငါယောဤကိမီပါကြောင့်တေခနာဘာကိယချကတေကလန်တီတေကလန်တီကဒေကဘာဒန်ဟကချင်မာมันจำสนามดอนอเวคุณอาบจ่านักเตะกันดีฮัดเดนสตีเอาคิบหายังอาเซียมก็จงกลาลับยูบาอุลายับยังกิมีคิบาจงตัวคนน่ะกลาบันเดบากระดอนกระจิงมาอีกีอุลาข้อเดียวอายันมากินเลยวันยังกิมีคิบาจงตัวคนน่ะบัดอุลาพายกระซามกันอับยาวต่อคนน่ะหับปอกตากะลีชิกันตาอัดกันตากินสวรรค์ละดากิมลับอีกกิมีคิบากระจงแต่หากตะกปอรอายันอุลาเลยแบบอุชอลบากินวันยังกิมีคิบาจงต่อคนน่ะulah yalam yo ayan sakita ka ba upenyap ya kita kibreu kasama po kali kat ba kadang abe taw khana lawan o Jerman kali thu sapang taw khana bat kalong yu ba kamtim shano kikimi ba ka chong o Jerman o lakli ka shano utanga chong phi kali thu yu ba ulai wan ya kikimi ba chong taw khana rangkat bat we breu ba kamtip katang breu bawan be mrat anda o ayan bat o chol kil poi hakata ka hangta o ayan uli yo i kita ki mediap ulah pi hajan ya ka met yap jong ka emily hang ta ulah kali yo chol chano ka kmi ka jong ka u chol ulah pi chatrai jong taw ding hang ta ulia i ka bakam don show hau taw ding ba u te e ka te ulah wat e ka charum ulah khadio ayan kham harom kila lap e ka makre ayan ulah li ban pi e ka ulia i ka bakadang em ulah law ka ta ka te ba tap ya ka chantur ka jong ka kali u chano khun jong ka ulah i ka wat ko slai khun jong pi udan bat ngi udan hi ka jing koi ya pingan sa sumar mga diu doktor kan ba udang wat ika da wai ka jong chol ha ka ta por ul siat ni yap ika u Jerman ul ya sneu ul ri ka kali ka jong ul se ye ka si loi ka jong sam ka la ting ka la rung chapo kali ul wan ba ul phai ka pakan pli ika ta ka jing khang han rai kam pli ul pon pai ika ta ka yit hamar ba umut ban pli ka jing khang ka pom ika kti ka jong ha ka ta por ka le ban phet rangkat ba taw khana hadin ba ulat de bante ya khti ka jong ul pan lai da kuseu jong ban bot de ni ka kasam kala phet chakata khlaw bat kleri yu chol hang ta ula mut ban sian ya ayan ula kan rob ya ka siloi ka jong ban ula niat yu ha ka por ula ya ban phet karat chol ula bot de ni chakata khlaw kan ba Jerman udang wat ka sam ha po ka ta khlaw lawan chol ula ya yu malumala ula siat yu hang ta anda ula lipi hajan ula yo ipen ban da upara lok jong u Jerman ba ula siat bakla yu hajan kat ba ka sam ka dang play taw khana ula yam u chol ha ka ta por ula osneu ula wan hajan jong ka ula maham siat e ka sam kam no shu ban khi ula phai ka ban ai yaw taw khana ka ti jong rei ka sam kam ai ula kni jubor yaw taw khana u ayan u yo i tang ba not ban wan yarap anda ula yo ya taw khana ula sengai no ya taw khana hamadan hadu ba ula khla nang ta ula maham siat e ka sam bat ula phai ka ban lei ka cha ba upa harin ka taw ayan ula lei hajan ka met yap jong u Jerman ula yo i chapi ka li jong ula chim ya taw chapi ka li bat ula lei ka ka li ka jong Jerman bat lei khot yarap na ki pulit u cholo le te ka sam ha welding bat ula bat boreka anda uli osneu yo ayan ba ula rai kata kali ti hakata kapor ula lao yo taw tlai bar ula tani kasam ban budin yo ayan anda kila poi aga kali ka jongo ula thebika hakata kali kan ba kidang budin yo ayan
kasam kalbun ban karwai yo taw string hak taw por ulo bitar bad ulo kurai ka bad ul pentera khnang ha weude hado ka tan met wayan ulo poi cha police station te kita ki pelit kila kloi ban lei ban yarap yo anda kila poi hak ta ka jaka kili yo I kata kali wayan ulo mut ban hiar na kata kali ban lei pe kita ki pelit kila pat sange yu bad kila pha yu ban ap hapo kata kali maki kin lei pe arngon kat ba kidang ya kata kali hak taw porushol ulawan bad ula siat pniap ye kita pelit baro arngon kasam kat ba kadang law ye kata ka ching cha te ko jongka uchol ula sidiu ayan hak ka chadem ko jong lumut biang ban sidiu sa chisin hak ka por la hiar kasam na kali bad kala peng senge yu ula sange bad ula maham siat ika ula phai ka bandrong bad pakan nia ai kata kali kasam kala nia ai kata kali namarba mensaw ka kajat jong uchol ula phai ka mania jai kata kali haba ka yos neo bapang ka kejat ka jong hak ka por kala pen statue show bar kala kharwai yaw steering charot ka gali ka jong ki kala hadin ka taw chol ulumot ban chim ya ka pistol ka jong ka sam hak ka por ka pen ta kho yu da ka jing khang jong ka ta kali ba kala si yu hang ta anda kala yo ban chim yaw wi mau kala tangon yu hado ba ula yap ti hak ta ka met kala po cha hospital bar kala yo jing sumar hak singi bobon le yo I ka samba kala kham chen la hian na ka jing thia ban le pe ya u ayan hang ta kala yo I ya ayan ba ayan ro ula kham chen di kani ka film kala kon na hang ne parlok la rapis ne utana di kani videos ne ba like ba subscribe in second do par hak we part ko video ko bless bon